Ladangi perkat bha ngimla ban tip ngimla bat suthu ya ka jing im jongi kibriu hakane ka slap thai namar balai haus nem arjar arpheo endala bana ba kane ka jingpang covid khat khandai corona mo te hakato kapor kibriu baro kia yam kia lang a kia perta kia kerpat se ublei kia duai khnang banyo kloi kloi no ya kata kadawai khnang ba kinyo ban peron kam ban laj ban yada na kata ka jingpang henrai phause kito kijing duai jong kibru hakito kisnem baladep kalong pen ban kum kito ki farsi hakipor jong jisu namar palai kiduai khnang banyo ya kata kadawai henrai endala yo ya kata kadawai pat kim tre shu pan sim lane ban di ya kata kadawai te kalong kum ju thik kum ki farsi ki sule arsap te lada ngimlong sisa kita kum ki farsi te tongin yabut kat kum ka kendon kat kum ka an ka ba ka sarkar kalabu nakam taune ucingpang covid khat khandai te namar kata sobha sim ya kadawai pan yada na kabenta kajingpang kabala saphriang keleng kapathe watnom le ar sapsu bangi duai khnang ban yo ya kata kadawai re andala yo ya kadawai ngim tre shu kambut ayu kane sade perkhat bha